Lada phim peit kane ka video haduh kaba kut phin sa babe hadien. Hooid, ym dei kaba thok kane, kane ka dei kaba shisha. Phi dei ban sngap kine kiba ngan batai ïa phi mynta ha kane ka video, katto katne ki kyntien kiba kongsan ïa phi baroh kiba don khun don kti kiba dang rit. Mynta ha ki social media nga ngeit phi ïohi ki video kiba rah bor ïa ki hep rit, ki khynnah, ki shohnoh kumba ngi tip da ka ktien Khasi ki shohnoh. Te mynta kine ki nongrah bor ki bun bha ka kynhun ka jong ki, ka kynhun jong ki, ki don ha ki bynta jong ka ri kiba pher pher ki jylla. Hangne phi lah ban ïohi kane ka briew ka i kum kaba beit ruh kum ka bym tip ei ei. Te kane ka briew ki ong ba ka dei ka shohnoh. Te mynta ha jylla Assam kane ka khubor ka la saphriang bha. Kane ki ïoh kem ha ka jylla Assam ha ka district Cachar, ha ka sor Silchar. Ba ka wan ha kawei ka masjid jong ki Muslim, ka shong bad ki kynhun jong ka ki shong shabar, ka shong hapoh ka masjid. Don katto katne ngut ki briew ki i phla ka jinglong jingman jong kane ka briew. Bad ki kem ïa ka mar mar ha kata ka por bad ki kylli ïa ka, pha dei nano, pha dei nano, kam jubab ei ei ruh ïa kita ki briew. Kam jubab tang shi kyntien ruh. Te ki kylli ïa ka, pha dei naei, pha dei mano, kam jubab ïa ki. Ka pyni tang da ki kti keiñ ba ngi don 10 ngut. Te paralok, kaba kongsan nga kwah ban ïathuh ïa phi, lada phi don ki khun ki kti, lada phi phah ïa ki sha skul, te phi dei ban husiar nangne shakhmat. Peit kine ki nongrah bor ki shohnoh ki don kum katei ka jait tiar, ki kum ka jadu ruh, kum ka, phi lah ban ong kum ka jadu lane ki spray, ki pyndat da ka spray lane ki pynshoh da ka jadu ne ïa ki kmie ki kpa. Hadien ba ki pynwiar da ka jingmut jingpyrkhat ki kmie ki kpa da utei u spray ne da ka jadu, nangta ki rah ïa ki khun ki kti. Te da husiar bha nangne shakhmat. Kane ka video tang na bynta jong phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ki video jong kane ka channel. Khublei shibun.